Mynta ka sngi ki khun ki hajar ka Raid Mylliem jong ka Hima Mylliem ki la wan lum ha ka HADC ban kynduh ïa u Executive Member ba dei peit ïa ka Elaka Bah Denzil Chen ban kyrpad ïa ka Council ba kan tuklar ba ïa ka jingleh niam bad ka jingpyndep ïa ka niam ka rukom jong ka Raid Mylliem dei ban aiti bad ban siat ha ki khun ki hajar kiba dang bat dang ksoh ha ka niam Khasi tynrai. Katkum ka jingïathuh ki rangbah, ka jingleh niam ka ju long ha u bnai Jymmang ha Mawnarian bad ha Lum Shillong bad hadien ki sa wan sa ha Ïewduh. Mynshem snem ruh ïa ka niam ka rukom jong ka Raid Mylliem la pyndep da ki khun ki hajar ka Raid ryngkat u Lyngdoh hadien ba ka la mih ka kyndrum ka kynram bad ki myntri kiba don bynta halor kane. U Bah Justin Kharkongor ryngkat u Bah Marco Synteng Umbui bad ka Kong Frankie Synteng Nongdhar ki la ong ba ka jingwan kynduh jong ki ïa u EM ka long kaba sngewtynnat namar ba u EM u la kular ban bishar bniah ïa kane ka kam. U Bah Justin u la ong ba ki khun ki hajar ki ïeng ha ka nongrim ba kim kwah ban leh niam da kiwei kiba don ha kawei ka jingngeit bad ka dei ruh ka pap ka sang namar ba kiwei kim lah ban leh niam ïa kiwei bad ma ki ruh kim lah ban leh ïa kiwei. Kumba la suid la tang da ki kñi ki kong hyndai hynthai. Ki la ïathuh ba ha Mawnarian bad Lum Shillong ka ju dei ka rukom ba shisien ba la shad arsien dei ban pyndep baroh laisien kynthih bad kim lah ban ïa poi kha kat bym pat dep ban shad ne shim bynta baroh laisien namar ba ka ïaid katkum ka niam ka rukom. Ngi wan ban bud dien na bynta jong ngi ka Raid, ki khun ki hajar kiba don ha ka Raid Mylliem, kiba ïeit ïa la ka jong ka tynrai, kiba bat ba ksoh ha la ka jong ka niam tynrai. Te ngi la wan da ka jingsngewkhia namar ba mynshem snem ngi la ïoh ban pyndiap ma ngi khun hajar. Te mynta snem ruh ngi pan hi ma ngi ba ïa ka District Council da kaba burom ngi la wan shapoh ban ïakynduh ruh ïa u EM. U EM ruh la ong ngin ai ki jingïatreilang bad ngi ki khun ki hajar. Namar kane hi ka dei ka hok bad ka bynta. Namar ba katkum ka jingthangrang bad ka jingangnud ka jong ngi, ngi angnud bad ban leh niam, ban pyndiap ïa ka niam ka rukom ha Mawnarian, Lum Shillong, Ïewduh, kumte ter ter ka dei bad ba ngi kwah, ngi angnud bad ba dei bad ba don ha ka niam tynrai. Kata hi ka dei ka jingthmu bad ka jingangnud ka jong ngi. Namar ba ngi hi ba bat ba ïa la ka jong ka niam tynrai kaba la suid la tang da ki longshuwa manshuwa. Namar ka niam ka jong ngi ka hiar pateng. Namar ba katkum ka jingwad, katkum ka jinglap ka jong ngi, namar ka leh niam hapoh Mawnarian Lum Shillong ka kñi ki kong ki jong ngi myndai mynthai ki suid ki toh ki shor ha ka niam tynrai. Te namar ba ka niam ka rukom kumba ki la ïaleh la ka por sha ka por ka long kaba bym biang bad ka bym phuh bym phieng shuh namar ba ki don sha kawei ka jingngeit. Te nga sngew ba la ka liang ki jong ngi ruh ngi kyntu kein. Namar ngi wan hangne ngi wan, ngi khlem wan ban ïapher pynpher jaitbynriew. Ngi wan da ka jingïeit, ngi wan da ka jingsngewtynnat ban ngi pdiang ïa ka District Council namar ka District Council ka dei kaba bah ba pynneh pynsah ïa ka la ka riti. Namar ngi ïakren ïa ka riti ka dustur ngi bun jait. Ïa ngi wan kumba bat ha la ka jong, ba bat ba ksoh ha la ka jong ka tynrai ngi wan ba bat ha ka la riti. Te nga sngew la ka liang ka jong nga namar ba kane hi ka phang bad ka bynta ïa ngi ïeng ïa ka nongrim bad ba ki khun ki hajar jong ka Raid Mylliem hi ki ïeng ha ka nongrim namar ba ngim kwah ban ong ban wan leh niam pat da kiwei kiba la don sha ka jingngeit. Namar katkum ka jingsngewthuh ïa ba bat leh ha ka jong ka niam tynrai ka long ka pap bad ka sang hi kaba ngim nym leh ban pdiang. Namar ba nga ngam nym leh ban leh niam sha kiwei ki jingngeit, kiwei ruh kim nym leh ban wan leh niam ha ïa ngi la don sha kawei ki jingngeit. Tang ba long ka jingkyrpad kaba sngewrit na ka liang ka jong nga, ngim dei ba ngi ong ba pynpher jaitbynriew, ngim dei ban ong ba pynpher niam. Hynrei haba phi don ha kano kano ka kynhun, ha kano kano ka bynta, ha kano kano ka niam, ka dei ka mynsiem bad ka dohnud ka jong phi. Bad ba haba phi don ka mynsiem ka dohnud ka jingngeit kaba skhem, nga ngeit nga phi ïoh ha ïa kata ka hok ka sot. Nga sngew ban ong pat namar ïa ka niam hapoh Lum Shillong Mawnarian hei ka dei kaba la suid la tang da ba phim pynneh pynsah bad kumba la suid la tang da ki kñi ki kong myndai mynthai ha ka niam tynrai. Nga sngew ban ong kein ba da ka don ka aiñ, namar kum ka Lum Shillong don nongkiar nongda ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ka Bri Hynñiewskum Hynñiewtrep hei baroh kawei. Te nga sngew ban ong kan long kaba ma. Te na ka liang ka jong ngi hei ngi shu kyrpad tang kane ïa ki myntri baroh. Te ngi kyrpad hei da kaba sngewrit na ka liang jong mynta snem la dei lane Shakhmat 2026, ai lad beit ba ngin pyndep ha ïa ki khun ki hasiar, ba ka nuksa ngi la lap ha ba mynsam snem ruh ka niam ka biang ka bit ka bha ka miet. Te nga ngait nga tang kane hi kyntien, ngam da bun kyntien, nga shu kyrpad ba ïa ka District Council sa shisien ba kan ai lad, bad ba kan ai lad kumba ka riti ka dustur ha ka District Council ka ong ban pynneh pynsah ïa ka la riti ka dustur. Te nga ngait nga trai kum ïa ruh ngi la dei lypa ha ba pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur ïa ka niam tynrai. Te ngai ngi kyrpad ha tang kata ba ai lad ba ngin pyndep ha ïa ki khun hasiar ïa ka niam ka rukom kaba, ïa ka niam ka rukom kaba la suit la tang da ki longshuwa manshuwa. Te nga ong em tu kaba sngewtynnat u ong beit ba kane hi ka dei ka hok bad ka bynta ba u ong beit ngin ai hi ka jingïatreilang bad ïa ki khun ki hasiar. Te ngi sngewburom shisha ïa u EM sa jong ka elaka. Te khamtam nga burom hi ïa ka District Council kaba peit ba khmih kum ïa ki khun ki hasiar bad ïa ka bri Hynñiewskum Hynñiewtrep hi baroh kawei, namar ba ka ong hi ban pynneh ban pynsah ïa la ka riti ka dustur. Te nga ngait ïa ka District Council ruh kan ïeng hi ha kata ka nongrim bad kan ïeng hi ha kata ka lynti. Tang kata hi. Ka kopi ba ngi buh ïa kane kaba ngin leh niam da kaba burom ïa u Paiem, ïa u Paiem ruh ngi la wan buh hi poh Paiem ban buh lang ïa kane ka kopi ba ngin dawa ban pyndep ha ïa ki khun hasiar. Te nga shu kyntu na ka liang ka jong nga hi ïa u Syiem kum khlieh jong ka hima. Te nga ngait nga ba yn ai hi ka jingïatreilang ruh ïa ki khun ki hasiar khnang ba ngin ïoh biang pat sa shisien ïa ka hok bad ka bynta kumba ki la suit la tang ki kñi ki kong myndai mynthai. Te tang kata hi ki kyntien kaba ngi kyntu na ka liang jong ïa ki khun ki hasiar ïa u Syiem. Ba dei ïa kane ka bynta ka la long kaba kyrkieh namar ba katkum ka jingkheiñ jong ngi ba bat ba ksoh ha ka niam tynrai da ngi ïoh beit 10 tarik ha bnai ba san, te ka mut 12, 13 tarik kumta ter ter, te ka mut ka long ka niam kaba biang bad kaba bit bha. Kata hi ka dei kaba ngi ju lah naduh ki longshuwa manshuwa. Bad ha Lum Shillong. Ngin sdang na Mawnarian kan wan ha Lum Shillong ngin kut ha Ïewduh. Te kumba ngi la lah hapoh Mawnarian lai sngi mo, te ngi wan ha Lum Shillong shi sngi, te kan sa wan ban pynkut pat ha Ïewduh. Ha Mawnarian ka dei shi ar sngi, ka long ha shi sngi ha Lum Shillong, ka long lai sngi. Te ka ban kut kan dei ha Ïewduh, ha Ïewduh te kumba ngi lah mynne, mynne ha kane snem te ngi ïoh ïa bnai ba 12, hynrei ka dei ba ngi long ba ngi ïa kane ïa kata ka jingïaleh niam. Namar ngi ïa khun hasiar ngi kwah ba pyndep kumba la ïa kren hi shisha ki myntri kiba khraw kiba la duh snem 2025 hi ba ki ong ba man ïoh ba mynta snem ngim nym leh niam boi. Te hynrei la ka liang ki jong ngi ki khun ki hasiar pat ngi dap da ka jingsngewkhia ban ong ban ym leh niam boi. Te ngi la mih ïa ki khun hasiar ban shim hi ban pyndep ïa ka niam ka rukom. Te ka soh ka la poi kein ban ngin hap ban leh shaduh u bnai ba 12, 4 tarik. Te noh katkum jingshisha 11 hapoh Ïewduh. Te tang ba long ïa u tarik pat ngin hap ban wad ban ïoh ïa u tarik kein. Namar tarik pat ka long ba ha Ïewduh ruh ngi shet leh beit ka dei ka Rynhiap te mo. Te ngi hap ban wad ïa u tarik ba ngat ha ka Ïew Rynhiap. Ki khun ki hasiar ruh ngi ïa kyntu shitom kine te lain ka dei ki ïing ka District Council ne ka la ki ïing Syiem. Long ba ngi kwah hi ban pyndep ïa ki khun ki hasiar ïa ka niam rukom namar kumba la buh hi ta ki longshuwa manshuwa. Namar ïa ka leh niam hi la dei ban leh hi da ta kiba bat ba ksoh ha ka niam tynrai. Kata ka dei ka jingshisha namar mynta pat la shu wan leh da ta kiba la kylla te la ïoh ei hei ki shisha baroh hei ki khun ki hasiar kiba shong sa hane ka raij ki nam ne namar ka niam kaba leh da ki shisha kiba khraw kiba kri kiba shong nongkynnoh hapoh ïing Syiem ka la poi sha kaba ym ibit ibiang. Te mynta u snem ne u 2025 pat ba leh ma ki khun ki hasiar ka niam ka rukom kumba leh ha Lum Shillong, sdang na Mawnarian poi Lum Shillong, ka la bit ka la biang ka la puk ka la phi ka la dep ïoh sa ka shad sa ka khmih. Te mynta ha u bnai ba shi dei ban ïoh ha u bnai Risaw, tang ba mynta snem pat ka poi da pynban sha u bnai ba ar. Ka da peit kata ka jingleh niam Ïewduh ruh ka la long kaba ibit ibiang. Ta ka jingkyrkhu ïa kata ka la ïew ka la ïahat ruh ka la iphuh iphieng ha kata ka rukom. Te nga shu kyntu chul re kumta hi baroh ki khun ki hasiar jong ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum hi. Namar ka leh niam na kata ka leh niam na Mawnarian sha Lum Shillong ym dei re ba pyn kaba kyrkhu kyrdoh tang ïa ki kiba don ha kata ka niam ka sei tynrai ki leh hi ïa baroh ki khun ki hasiar jong ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum. Te tang kita. ïa ki khun ki tiar kiba ïeit ïa la ka riti dustur. Katno ngi sngew ha kine ki snem kaba la dep, ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw kaba ngi ïohsngew ïa ka kyntien kaba mih ha ka lad pathai khubor kaba ngi duh noh ïa ka lehniam. Te hynrei ka long bad kaba kmen ba ngi kum ki khun ki tiar da ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka riti dustur kaba ki ïeit ïa la ka jong ka niam, ki pynmih biang ïa katai ka Nguh Blei Dem Blei na Monarian ter ter Lum Shillong bad ha Ïewduh. Te kawei hi kaba nga shu kwah ban pynshai jingmut mo, long nga sngew ba kum ma ki hi kiba la don sha kawei ka bynta. Te ai leh noh kein mo, da kaba burom ai leh noh kein ïa ki khun ki tiar kiba bat kiba snoh rdin ïa la ka jingïaid thot thot ngi syier ngi tmang mo. Lada ym bit ym biang ka niam lane la ka don ka krum kram, te ngi dap jingsngewsih kiba dang ïeit ïa la ka riti dustur. Te ïa mynta ngi kyrpad ha ïa ki myntri kiba khraw batri ïa u Syiem mo, ai leh noh ïa kiba dei hok kiba dang ïeit ïa la ka riti dustur. To nai bushni nai puhuiñ mo, kane ka long ka kam niam. Te ïa ruh ngin ym bushni ïa kiba ki la don sha kawei ka bynta. Te ma ki ruh kam dei kein mo ban lu shulia pat ïa kane ka kam niam ka jong ngi. Te ai leh noh da ka jingïeit sngewtynnat lang, ym dei ban ïa don ka jingshun jingshrut ïa dang. Ïa kum khun tiar ruh ho, ki don sha kawei ka bynta, ki don ma kane sha kawei ka bynta ruh ngi ai ka burom kum ki kum para bynriew. Te ym ong pat ban ïa shrut ïa dang ban ïa mo kum kine ki snem ba la dep te ngim kwah ban don kiti. Te ai leh noh da kaba suk ba ngin pyndiap ha ïa une u 2026 ïa ka lehniam na Monarian ter ter ha Lum Shillong bad ha Ïewduh. Te nga tong kita hi, te ngam don ei te nga shu pynsngew sha kiba khraw batri.